Bandu ya kasamla pin seduk shisha boleh pelak ngang re semla kersian sekali ting ba mentang dang ya kai sini te kwa ban don phone pelak phone nga mentan phone te ong ba kersian nga ya dom mat kasamla don ki gidau ba don ki ba ya laj mat kasamla tengah ong ki iPhone nai tek shu yang hala kono rim penjang ila garngiu pen e la gadau pimdei ban pedam khmat ka kantai haba piklem le bakla lada pilek bakla pen map kro ho hari haba piklem le bakla pimdei ban pendam hari kini kisin rang ki perlo ki ong ba kersan ngatieng namar ba lada ngaklem kro ngam pendam hapo jika ja ayu pat yo ba ka pet no nang apat kata kalong ka bakla lada pitieng bandu ika pin sadu sisa ika namar blai pet ka kantai kadai ka naduk balas dang la thau ka don ye ka to ka jinglong ka biological needs ne ka jingkwa ka jingtrang ka jingtreu jung ka ban kendu ne ban yo unu sinrang ubran ye ka man badan ye ka confident uba shilur pi mata kumno kan ka kate ka kwa ye usinrang bolong unong ida bon pej ge yang sem ubanut ban simris manut ban sim ye kanu kanu rai wala da don kam bandu ye no menta habakas ngutu ba pi don pi pilong we ne sinrang uba jebngeu jemdau uba menut hira ban sim ye ka rai wat bandu no ka menta ka penpo ipi hadu hapo kejat jongka namar bakam kesalia ai ru ya ka jing ong jipi kam ko ngu wat nak hendaru kam ko ngu i ka jing ong jipi lada ka ong pi ong ka ka berngem pen ban ya khala ni ka berngem pen ban pen don ki perlok ki phone nga ki ong bangai jeme ki tim talang ngai jeme hana ba do sendon ni ka kentai pe namar bale ki do ingthai ngin sakren hagawe ka daw hagawe ka video menta long kini ki sinrang ki tieng hendrai ki khamsuk ban pendem haka kentai bakiyo ban sa bat ka wat lada ka nyon benyiki kat no ru ban ye ba yeng hala ka daw ban pen hala kengeu menta phi ki perlok lada phi sa bat ka kentai phi sya penyat haka piting bandu ika namar piting bandu ika phi yasa bet ka pin sadu be ika namar kentai ka om kwa ban yo ya unu sendang bakan pe cepo ka ban pe celor namar belen ndu pasdang haka pertai la shon na shwa yo sendang na ta shna sai ka kentai ka pe barbo ya usendang kum unong yelam kum unong yeda kum ubala ubayai menta phi ki perlok ki bating bandu ika pipe ka kum kas im pipe ka kum kam hade ba pihak ban pendem hapo jengka kata kalau mau pekala namar kata kadau pim dai banting wat lada kadai pi bentuk no ika namar bele lada pi pichnem takalong ni lada pi dom bat ka haba pi dom bat ka pi ong ba pej bi ngam stonat igeni ke jinglek jong pi ngam kwa lada pi dang bul pi dang lek silek keni kam ngam stonat let se ka phone briu palat ka busy palat ka online Facebook what's Instagram palat long kamju iPod pi nata ka shu he ka thrais new pi ka he ka le man pi kamju burom pi berngem bet te waju ting bendu ika ong bet pej ngam kwa pin le igene la pi jet ma pi menta pi jet yang ane pi jet ikitu pe menta ka haban jet jet pi na jet ikitu pengen oi pi pe yu ja yu po kari jingi ki kan thai jingi haba ki e ya uno shenrang ki e ya keme kpa ki e ya spa ka pe pi lej bot ya utu shenrang shanu shari kar shakal shabasab kasni shanu ki bot namar belai kamdan ai haka pertai ka bakam kor ban ya usenrang haga jingim jika ulok jengka usamla jengka ukam kor ban ya ki bro kata kemud ba lada ka sniu jinglong lada ka Facebook lada ka online lada don take we gi gai bar khoj lada pi pinut ban yeng hala kono rim ba lada pim tre kumbang ong pin sadu no yenga kan sebu di pi kan sa kongu ipi hendai kan mau ba kadai ban long pat ya kanong rim ka babha kan kamut ban sule man le ban sule kai no namar ba kadon ko YouTube channel ka banga ajumut ru ya kisam la kan thai bakim dai ban sya paniat pat ha ba kim dai ban e klumar ya unu sendang ubom long usendang basisa kan nangar kadau dai bendon kadau ko basya kania kadai kan ka nia jing pi kadai ban yeng kanang ba kasamlakan sungtu ye pi ba filong sya usrang boslur usrang badan kamai badan kiter udan usrang badan ye sap long briu ba ai blai tamta pim dei banting yang hala kan rim ya be ka parang handai lada ka sungtu ba ka ban sim ye gares ya kitu lane ya pi lada ka ye pi kan sawan be pi nomor blai filong sya usrang ba lada pile ya kata pin pa ka kum orang ba sisa bat na lo kata pin om dan kam man lek pendem makmat jaka pin e karngi kopsi bat selesi pin sayo de kiwe pat kintai ba hari na bot la dan kam ban ya khla na ro na ta dau pim dei ban tieng kham pha basa marwei ban ya ka balik long mrau hakmat jong ka kantai